Ka jingpule na ka kitab jing start ka lenong ka balai ka record iway hadu kendai. Henry ki mensim jong ki riu hong ki don ha ka kti Blei but kin shams jing sasti aa. Hakikmat jung ki babit ki ikum ki balayang pad haba ki khlat la tharai ba ki jinjar bad ya ka jinglit no jung ki la nyokum ka jinjan. Ho se ki sup ban haba bet ki briu ikum ki ba la sha ben chitam ben ban ki dam da ka jinker men ha ka jingbam yam kila sha tenju kandiat kinson Henry kinsayo ka jingba ka babun namar ublei and daw ula tenju yaki ula shem ba ki long ki babet ya uhi kum ya kaksiar ha ka pajwa ula prang yaki pat kum ya ki kenja ba la terwa ula pdang yaki anda Uwan bishar yaki kinsa pernai but kisa kenti kum ki pelya ding ha ki ding kong klang kinsa sanshar ya kiri but kinsa long ken rad halor ki jait pen rio but utrai unsa log usim jung ki junam ki to ki bashan ya ha u ki smooth ho ya ki jing shisha ban ki bash khem jingen kin jai ne but u ha ki jing I nambar ka jing ia bat ka jing isin a ki day tang ya ki ba ulajin ublei u ap sumar ya ki bukhui chu ka ktien jong utrai kasam arpu nyo kat khod I wei saw henyo khandai bat khat lai hado khat saw utrai ulong ka jing shai bat ka jing pen im jonga ya no ngan ting utrai ulong ka jakari jong ka jing im jonga yano ngan khau ein haba ki rius new ki ken ro ban yo pamdo yanga dei ki nong shun dei ki dusman jonga ki ba jen thot ber kelon lau pat ye pom un shong dara persha yanga ka do nu jonga kan om ti la ki nong shun kin tur persha yanga la ka taru nga smo shngan tang ko wei nga pan na try tang ko wei nga wan bangan yo shong haying utrai baro shilenter kajing im junga ban yo mat ya kajing ha jong utrai ban yo terwa yela kajing ai ngu step ha ka temple jungu tos ngam atrai habanga ka angjam to isin a yanga to jubab yanga to wan shanga mela ong ngan sa wan shame ko try wat buri yala de nanga wat kandat bitar yaw shakri jome me ubalong ka jingyarap jonga wat bread yanga wat ino yanga ablei unong pen im jonga ngatem bangan sa im pan yo I ya ka jingpha utrai yala ki pai to kir men how try to long ubaklain to pen pau yala ka do nut ta shisha do kir men how utrai Kajimpule na kashithi upalos mukhu shaki Kristan harom klenong kabasan katakhat san hado khatway. Kajinker men pat kanom pen babe yingi namar kajing I jong ublei kadap miar hakido nu jungi daw mensim mukhu yaw ba la ai hangi. Haka ya balabu men ba ngi danglong ki batalon u Chris ulayab nagabenta ki briu bupom. Nyar e bandan uban yab nagabenta uriu hong toile se la ban shem uban nut yab nagabenta ubriu bupha Henry deha ka nebo Blei upen I yala ka ji I nagabenta jungi bamenta ngidang long kinong pop u Chris ula yab nagabenta jungi menta lile ba ula betman hok yangi dala kasnam la jong kanang kham tikna ba unsa panlay yangi na kajing bitar ublei namar wan haba ngidang long kinong shun na penya suk yangi bad ublei da kajing yap ukhun juu kano lile ngi ki ba la yasuk ngin salat em da kajing im juu om tang kumta Henry ngi smoke men but go sarong how ublei lingba utrai jungi Jesu Christ daw ba minta ngila yo byang ya kajing so ka ktien jong utrai ka gospel kat kum uyonis bukhu lanong ka pakhatway kat khot khat hinyo hadu arpu hinyo
Haba u Jisu ulapoi ulasyamba ya u Lazarus lalatep da sausi. Ka Bethania ka dan kumba armer Jerusalem. Bat bun kiju kilawan ye kendu ya ka Martha bat ka Maria ban pentingen yeki namar ka jingya u henmen jungki. Haba ka Martha kala yusgo bau Jisu ulawan kala mi ban let shaw yu. Ka Maria kala sa hapo ying ka Martha kala ong ha u Jisu. Lada miladon hangne ko kenrat u henmen junga un dalayam. Henry nga te bawat menta u Blei un ai hame kat kaba me pan na u. U henmen jumpi un sa mi pan. U Jisu ula ong haga. Nga te kala jubam ba un sa mi pan hagas ngi khadu. U Jisu ula ong haga. Nga long ka jing mi pan ban ka jing im. Jaur u bangay hanga un im. Wat lada ulayam. Paruta u ba im bat bangay hanga. Un yap lanu ru. Pinget ya kane. Hoit kenran kala jubam. Nganget ba melong u Messiah. Kun u Blei u baday ban wan shakapal hey. Ka gospel jong u try.